Jylla Meghalaya kelala ban Pynlong ya ke Civil Defence Air Raid Drill ke ban ningkong hadian usnam ke kandai spa nyupuai hinin kesengi. Lasdang ha ke port nriu arpu prajan miet da ke jing sawa ke siren ke bla penbut pat da ke jing pelip light ke bania tang minute ha Shillong jawai batura. Ke Shillong ke lamat ya ke jing lip boarding ke belingkot kum shibenta jong ke jing da pat ba ha ke Jylla barok ke wei ke bepen ya ke nuksa jong ke jing sya tombor ha ki ling sun. Kajing sawa ka bajam ha ka port nriu lai pu jan miet ka pen ya kajing kutno jong ka drill. Kani ka drill ka pet ya kajing pen kre ha ki por ba ja AA ha keleng ki khat artli ki district da ka ba pelet jingmut ha East KHASI Hills, West Giant Hills, but West Garo Hills. Kani ka drill ka thmu ban bishabnya ya kajing long bala pen kre jong ka Jylla na ka benta ki jingja ha ka por thma. Ha ka jingnai jurep ya ka yodu ne ka sngi